Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai. Te la don katto katne kiba kylli na nga, lada suh jingdong pat yn leh kumno. Te nga la ai jingmut ïa iwei, te i la phone ïa nga, i ong ka la ïarap shibun, tang shi syndih hi i la ïarap shibun, te nga ngeit lada i dih i dih in sa ïoh ïa ka jingkhiah kaba pura. Te kaei kaba nga la ai jingmut ïa i ka long ba dih da ka um sait khaw in sa ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah na kaba suh jingdong. Te namar ba kine ki dkhaw, ki khaw dkhar te namar ba ai dawai te kan ym bha, te phi lah ban thied da u khaw Khasi kein, thied da u khaw Khasi te sa shim ar kham, te sa pdem hapoh ka pela 5 lane 10 minit, te sa dih kein ïa kato. Te ka mut kan sa ïarap kein ïa phi na kane kaba suh jingdong. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei ka daw kaba pynlong ban suh jingdong. Don bun jait ka daw kaba wanrah ïa ka jingsuh jingdong. Don ba kine ki briew ki bam ïa une u tyrkhang, uno uno u jait jhur tyrkhang um long ban bam. Lada phi bam palat, hooid phi bam teng teng, lehse phin ym sngewthuh. Te hynrei ka don pat hi ka jingktah ïa ka koit ka khiah, te namar kata kiar na uto u jhur tyrkhang, uto uba sniew bha uto. Don ki briew kiba ïoh cancer ruh na uto. Te bun bha ki briew kiba bam ïa uto ki suh jingdong. Te wat nym bam ïa uto u jhur tyrkhang. Te don pat kine kiba la phong juti jrong khongdong palat, te ïoh ïa kane ka jingsuh jingdong. Te don pat kine kiba duna palat ban dih um, kine ruh ki ïoh ïa kane ka jingsuh jingdong. Te namar kata kiar na kita kiba nga la batai ïa phi, te lehse don pat kiba thaw hi ban wan kane ka jingpang. Te ym lah ban ong ïa kata nangno ka wan, lane lehse ngam tip, dang don sa kiwei ki daw ruh kiba pynlong ïa ka jingsuh jingdong. Te hynrei kaba nga ong ïa phi sa leh kumta, khem da u kham shi ar kham u khaw Khasi, te shi pela ka um, sa dih kein, dih tang arsien shi sngi, dih mynstep bad mynmiet, te duwai shuwa ba phin dih ïa kato ka um sait khaw. Te ha kane ka por nga kwah ba ngan duwai kyrpang hi na ka bynta kine kiba suh jingdong. Bad man la ka video nga kwah hi ba ngan duwai kyrpang na ka bynta jong phi, khnang ba kan long ka jingkoit ka jingkhiah ïa phi. Te nga ngeit U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. La nga duwai ïa phi nangne na jngai, hynrei nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Pdiang da ka jingngeit ngan duwai ha kane ka por. Haleluya, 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 haleluya. Blei ba ïeit jong nga, wan A Trai kyrpad ban ainguh ïa me namar me long Blei nongpynkhiah teng ko Pa ba ïeit jong nga. Ym don shuh kum ma me, me long marwei ba don ka hok ban ïoh ka jingïaroh, me kham khraw ma me ban ïa ki doktor baroh khoit keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ym don ka jingpang kaba rit kaba khraw ha khmat jong me, hynrei baroh A Trai Kynrad ki long A Trai Kynrad kiba la pyndem noh A Trai Kynrad ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Namar kata nga wan ban kren da ka bor bad da ka iktiar ka jong me ba kino kino A Trai Kynrad kiba ïoh ban peit ïa kane ka video A Trai Kynrad, kiba don A Trai Kynrad ka jingpang suh jingdong, nga da kren da ka bor bad da ka iktiar ka jong me ba kane ka jingsuh jingdong kan long ba la kynriah shisyndon. Nga da phah da ka bor bad da ka iktiar ka jong me ban pynkoit ban pynkhiah noh ïa ki shisyndon keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da dumok bha ka jingpang ka jingshitom na ka jaka kaba pha pha wan shata pha leit ban pha dei ban leit. Ba nga da teh nga da khom ïa kane ka jingpang suh jingdong ha ka kyrteng kaba khuid kaba don bor ka jong me Jisu ba na Nasareth. Ba nga da duwai ruh A Trai Kynrad ïa kine ki khun ki jong me baroh ba kin lah ban im ka jingim kaba khuid kaba kyntang kaba pynsngewbha ïalade tang ha me bad tang ha me A Trai Kynrad, ba ka jingkoit ka jingkhiah kan long ha ka met ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba ka jingpang ka jingshitom kan ym lah ban tur sha ki A Trai Kynrad. Nga kyrkhu ïa ki da ka kyrteng kaba khuid ka jong me, shimti ïa ki A Trai Kynrad, ïoh lem me ka burom pan kyrteng kaba khuid ka jong me Jisu. Haleluya, amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. La ka jingduwai ka long eh kaba lyngkot, hynrei nga la duwai naduh ka mynsiem. To U Blei un ai ïa phi ka jingkoit ka jingkhiah. Ïaroh ïa U Trai.